Kajingkeno pakajing kawangti apa deng All Regional Parties Alliance ka People's Democratic Forum kalasdang man pau pertai biang hakini kenti hakaba hadian balami sa kajing pensyai ki ba markelyang uba ardan basoimat ubalong CM barem ula pensyai pakajingkeno jang ka PDF kilong ki ba klem nang rem yaki kam ki ba ka arpa kala trei kani kajingkeno kayadai bat ka Khasi Heritage Village ka ba mauplang pakajingti jaka jong ka arpa bantai ko office jong ka KCDC hamakurwan habai keren bikinong to kubor ka Southrik Nailar ba Arden ulang batay bakini gijing keno kilong ki bomihap satya habai dei ba ka office mo kerwat uba Arden uang lale katkum ka jingdon kam bat ka jingdawa jong ki pat ba habai dei bat ka Khasi Heritage Village ba Arden ulang ba ka arpa kam kwa banchu that madan henrei kalale yaki baro katkum ki jingkeno ki belawan ki babun ki liang khamtam hadian balami patba ka RTI halor ka jingdon ka jingbam sab bat ka Monolith Festival hakabidi ba kani ka jaka nagamta kani ka branch office apo mo korwan kumbagalong hi yakani la initiate la ni la sedang nadu ka por juga isi ke barim hakapor ba enbin baru ya so bawat na kaliang jong uba man study ru kila yakren bangila don kam bandon no ya katnat trikam juga office hapo makorwan namar kalong kabadon kami ki pai ba te la nagi jingbut din ya ka ba kila yakren na kapon muncha te lawanra shaka jingtip ka jonga ba ka la don ka pon muncha ka jingthu ban le ban pet ya kata ka jaka hapo makorwan bat bala pensange no la ni la boteng no namar bala organize no kawan no tu ka Monolith Festival pada din kutu kembang itip pada katu ka khep katu ka por ba local MDC ba enben I mat no ya ka jinge tengku kali ka accident ka ba ila shitom te nagaleng ka junga ngala hadin ba kila put up ya ka file ngala menjur ba kikin le ban visit kala le ka visiting team ringkat na survey ban pe biang bat ai ka report ba kalong ka jaka ka babit ka babiang bat le si myo shu ka jaka ka ban khambiang ban ya kani ka ba ka isi ha ka por junga kala rai delor kata kanong rim ngala andalayo ay kata report ngala menjur but sanction ya kata jaka ti but pi igni kisi kiseng gi babon gi bapen na po South Castles na kamtam na mokrat kila pen I ya ka jing so persya ya ka jing thmu jo ka isi gi bamataban pen kan rea ti kata hi ka pen I ba kani ka jaka ka banging ngirai kalong ka jaka ka ba janai ba bapaka wat la de ki ong ba le singila bypass nrei pisothu ka khndo manta kamlong ka basuk bangini jaka abangi sutu bagadon ke jingkerki ni habban ya dagaba kamdon gon ke jingthu ko bari ani ka kam ka bari bangi le banon ka ban pensniu ya ka kam te namar ta ka jingkno je ke PDF le se kalong ka bam don nongrim kani kalong tang ka jing ngati kena bagade tang ka jingko ban penhun ya local MDC ubamanta uba lapan pau bala de phimla ban thiet dakoi pa ka jaka po orang mau ka ka jaka jonga ngan withdraw no te bagane ka suki ki jungki ki keno ya ka arpa kamu aba sumulan arpa kala de bantiet ka jaka lade bana advance katkum ka jingtip ka jonga entah ba nomor ba kata ka jingkulut konsep kanlong RC na da bantiet ya ta ka jaka poroma I bakani ka de dirty politics pi aji sisa nagaliang jong ka PDF kila de ban pet ken kidi ban pa inquiry kata ka jaka ka ba ka arpa ka thiet ha ka por ka arpa ka de bala shuthiet tang ban pulut pisane thiet ba de itu ba ka don ka jingdawan Rekomba kalau manta thiet lesi ya kan ka jaka po orang mau ban thiet ri tang ban penhun yo ni uyam jongki u body local MDC na po makoran ladam pim penhun on withdraw no tumut kadi tang namar ban pen scam ki shuki ki joki nengi ngile namar ba ka don ka jingdawa fi kata kadi ka jinge pe te kalong ke bam sotna ka baar pat ke bde ba ka Khasi Heritage Village lade phichek ki proceeding baro ki bengi kran po district council kamdan kanu ru ba ka arpa ka keno ba ka isi kibrim ka bamsa ndai kalami ka jing keno ba pensyong nungrim na ka jingwat RTI jing kibriu ripat ba ka balami ikot kubor te khnang ba kan shai habaro kiliang ngi kwa ban constitute ka inquiry tela kata ka inquiry ba ki ong ka report jing ki kala penpau ba kamdan te kala dei ban shai ka pai ba kamdan kata ka jing shisha ban ong ba ngimnut ban sei kata ka report kalong ka babakala namar kat hadu ka por ka banganga dang yalam ya ka isi empat simlala ban pendep ya ka inquiry report kat kum ka jinge tho jong u I am in charge arts and culture te kipa kum kini ki jingkno ngasngo kimi na ka dau jong ka jingbam bet bam biang se ka
ya ki yang hakaliang ka sencha ka khara le ni kata ka madan politics ngi kum ki nong mi khmat singi persamban wa daw da ka ba kno inu tele se kala malong ka ke jinglong kutlat ru kan nakaliang ju nong ilam juga PDF apa pe ya ka jinglong jingman juga sign perthai le se ka ba polong iki bakin keren iki le se kibam don nong rem ni kamno pi pada meni bukan ka khasi heritage village yamanta pi haka jingpet i ke jonga kalong ba sutna tenrei lesi ngimdei bangin chu mo ya ke jingle jong ka PDF lesi ka problem kalong ka jingle ka initiative ka bapiang banwan ra ya ta ka khasi heritage henry ngin haban klik em ta hato kata ka khasi heritage village bolawan ra ada ka khuda ka ponsa ka represent em ye ka real heritage ka jingi ke jat henry kata ka ka question ka ba don chibon ki ba ong ki ba deal ba igini ki ong ba kam don ye ken kam represent ken namar lada pi ong khasi heritage village mot pinap le janai tele singi nagaliang ko jingim don ka jithu bon pendo no itu project ngi don ka jithu ban pen kam janai mo tendre gami no to ka jingkno ba kom to tingi sngori ban pen kho choken ya kata ka jingkno jigi bi ki pai ba kan shai semua nomor ba ba ko pion bai ka to ka deiling ba ka jinglap jong ti ai ndre kini kinti ta kno pin pin chunong ilam do apa ko bola pediam nyek bola lunjut ban thau do ke inquiry he hang ni ki pai ba ki di ban shai nangnu kawan ka jingkno hato ka jingkno kami na udukhot jong ka arpa bonra ai kani ki issue hadin kata ngas constitutive committee hato ka di ka conspiracy ne kani ka jingkno ka bon nagaleng jing surju pai ba aling ba ki kot kubor kilat patah kubor ki ba ong ba ka don ka jersey ka ba shirkhai ha ka khasi heritage village ka kum ka RTI findings jungi ka jinglap ka kum ka jingpan RTI ka jungi tenga so ki bri ki ba start ki bri ki balapan pon chung rum hangni hi ken shy bagani ka klamon no udukhot jungi manong to ngin ya subut ra mapi ya kani kamat ngansa constitute again inquiry ka bakum kata kam don tenrengal ngo bali ki keno bet ya nakatara le si kumbang ongi pi kala don ka jing linga ka jing sukut la ka jing ya linti juki ha ka san perthai bagi sedang man kren kumar yaki bakum kini ke